Kajing ai bat kajing et ba ka U Blei u Jesu Christ shapi hagri ka step. Ya kajing pusan da ktien ka U Blei. Inya pule na ka shithish kinong Hebrew kalnong ka bakat ar ka khot ka balai. Ka kentien ka baong namar tupen perkat yauta u belasha ya ka bakat ni kajing kren persha ya lade da ki bapop. Papeno mantat da ka sngewtlot ngai-ly-ngai hakim mensiam jong pi. Kani kalong ka kentien jing ai mensiam ka ba unong tho shikinong Hebrew upen ken mau. Paha ka jing em ha kani ka perthai. Ngila ban ye kendo ye ki bon ki jing e. Kedon ka jing e ka balong haladihi. Regi don pat ki jing e ki bawan bat ki brio ki bam tep U Blei. Berkani ka jing e kawan ra ye ka jing kuslai bat ka jing tlot ha ka jing long mensiam. Ha ka babon sien giru ngi kwa ia ka ban penpai keliang da ka jing long do lani ka jing long perthai sekita ki ba penmong lani penskosi yangi. Henry kani pat kalong ka jing pen ken mau pakum long ina ban job ya ka jing em kum ki kristan ki ba shisha ha ka ka perthai. Kalenti ya ka bangin la ban job kalong da ka bangi ken mau bat bedru sha Jesu. Balong unong penlong ba unong penjana ya ka jinget ka jingi. Bat habangi perkhat ya ka jingai lenti ka jingu. Abangi yu kadno ba Jesu Christ ulayai sha hapleng ka jing sha kren persha ya da ki nong pop ki breu ki bam dan ha ka lenti ka U Blei ki breu ki ba ai jaka yo soitan ki balong ka jing thot ka jing mong ka jing pen mong yo try henry ulala pat ya ka ban sha ya kini ki ke baro ulala ru ya ka ban ya chaprang ban pendep ya ka jing khot pat ka jing thumu ka jung kupa ha kini ka khando u Jesu Christ la long shisha ka nuksa na ka ban ta jungi pa kumba u Jesu Christ ulala ya ka ban job ikini ka jing le ki badan saudong ka jing em ka jungu kum taru ngiru ngin job namar uju o mensim u badan ha u Jesu Christ u bapin mi pat ru ya u Jesu Christ u dan ha ka jing em ka jung apat jung pi menta tikum ki banget yo bangi tlot ngai-ly-ngai namar ka jing e bat ka jing sham ha ka perthai pa fin la ban job kami iki khmat ke jong pi sha u Jesu bat pusan bat perkhat ye kita ki bau Jesu Christ uladab ban sha padang ni ka ktien ka U Blei ka kren shai kdar bangin nom tlot ngai-ly-ngai ha ka mensim jongi gidon kam ya ka ban perkhat hatu pila ju perkhat ye ka jing ai lenti ka jong Jesu hatu pila perkhat ye ka jing sha ka jong Jesu bat ka ni ka jing long ka jong Jesu ka deiru ban long hanga balapi damar ka tagri ban long ka thong jong ki banget banganget scam ha ka ni ka sngi ka bamenta wat kat ba fidang sha skor ye ka ni ka jingpuson lesie fikan mau ye ka jing ai lenti ka jong piru pilong kumu trahi ubaya lingba kilom bat kitem trai Jesu dan kepor bu yo ye ka jing ro na ki brio udan pat kepor bu yo ye ka jing shakran ben ka jing sha nyau ben kadan kepor bu udan shibon ki brio saudong jong rega dan pat kepor ye ka ba ha ban long marwe kadan kepor ba ki don ki senran ki ba hajan e ki ba ye je u rega dan kepor ba wat kita ki ba hajan e ki mla ban sngothu ye ka jingket ka ba khya ka ba udan kadan kepor ye ka jing long marwe ha ka ba bun ki la e no yo de kum taru ha ka jing em ka jungi kala ban long kum ta kadan kepor bangidan shakliar jong ulom kadan kepor bangidan shatra jong ulom ke ke bangidan kamban le khanang ya ke bangin la ban job ya ka ni ka jing ai lenti warai ba ki khmat ka jung pi kan long shaki breu nama ki breu kim long ki bajanai wanami kwa ban long kum ba long ki we henry bu ye ka thong ha ka jing em ka jong pi ba fen long kum utrai ba fin la ban job ru hadu ka bakut kum ba utrai le job
De to blei ka jing supon ai pi ka jing ai ha ni ka sngi. But wat num kledru, u blei u e ja pi, kumba pilong. Amen.